Hello gamers, te ngi pdiang sngewbha biang ïa phi ha kane ka channel jong ngi 3X Gamer. Te ha kane ka episode kaba mynta ngi la poi sha ka episode 5. Te phi ïa lyngngoh em kumno ha dang poi tang episode 2 la jump noh sha ka episode 5. Ka 3 bad ka 4 ngan sa pyni ïa phi sha namar ka la kham long emotional noh ha katu ka episode 2, te daw nga la jump noh sha ka episode 5. Ha ka episode 3 bad 4 ngan sa pyni, te ngan pynsngap sha ïa phi sha kane ka episode 5 kaba mynta. Te shuwa ba ngin poi sha ka episode 5 ngin ai shuwa da ka intro. Te ha kane ka episode kaba mynta nga mut ban batai ïa phi kumno nga poi hapoh ka Free Fire. Te nga poi ha ka Free Fire lem bad u paralok jong nga M Rynjah. Ka kyrteng jong u dei sdang M, ka jait jong u ka dei Rynjah. Te nga poi ha ka Free Fire naduh ba nga la break up noh bad i second girlfriend. Hooid, second girlfriend. Sngew lyngngoh dei kumno ha ka episode 2 dang dei tang first girlfriend, mynta la jump sha ka episode 5 kata ruh dang la poi sha ka break up second girlfriend. Hooid. Namar ïa i second girlfriend ngan sa batai ha ka episode 3 bad episode 4. Te nga mynta la poi noh sha kane sha ka episode 5, namar ka long emotional bha katu ka episode 3, episode 4, te ngan sa batai pat ïa tu. Nga la dep shna hi katu ka video tang ba ngan sa upload pat. Te ha kane kaba mynta nga mut batai ïa phi kumno nga poi hapoh ka Free Fire. Te nga poi ha ka Free Fire lem bad u paralok jong nga M Rynjah. Te kata sngi ngi dang ïathuhkhana shaphang kata ka break up ïa i tu. Te hadien ynda ngi la dep ïathuhkhana shaphang kata, te utu u paralok u shongkai bad nga tu u sei mobile u lehkai ïa ka game Free Fire. Hooid, tu ka por dang shu launch ka game Free Fire 2017. Te tu ka por dang shu launch te nga ïohi nga sdang ïohi kong kong dur ïohi ba lehkai tu hi kein ngam pat ju ïohi ra no no ruh YouTube de ruh ju ïohi ra. Te tu ka por nga la bat ka phone 1 GB RAM, te tu paralok nga ruh bat 1 GB RAM phone. Te tu nga ïohi ba lehkai tu nga ïohi sngewtynnat ra ban lehkai. Pat tip ïa kein shaphang ka Free Fire tu paralok pat tip ra shu lehkai ka lehkai bym tu. Te hadien nangtu nga ong ïa tu paralok to send lang ïa nga ruh tu game. Mlem ïa kata ka send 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 ka dei ba ïohi. Te tu send ïa nga tu game. Da la send tu game ha nga Free Fire. Kam lah ra ban plie kano kano ruh. Namar ngim pat tip ra shaphang kata ka send file ïa tu shaphang kata ka ïohi ngim pat tip ra kein tu por. Te hadien tu send kano kano ruh ym long re, plie kano kano ruh ym long re, nga pyrkhat nga ong trai kam long re da phone nga ban lehkai game Free Fire. Te hadien nangtu tu paralok u ong ïa nga nga ruh 1 GB RAM da ka phone kumno nga long phi pat ym long re. Te ong shu download noh. Te ong tu nga la leit noh. Da nga la leit sha ïing te nga poi ïing. Te u ong tu paralok nga ong da poi ïing download da dep download sha phone. Te nga download da dep download nga plie ka long. Te nga la lehkai ar kti lai kti tu tu por dang sdang mo dang shu batai ïa tat company ruh dang ïoh booyah tu ba lehkai ar kti lai kti tu tu por dang sngew dang shu sdang mo dang pat ïoh rap pat kynduh enemy rap kynduh tang keyboard keyboard tu. Ada i ïoh kill ruh ïoh kill bha. Te hadien tu nga call ïa tu paralok, nga call ïa tu paralok te ong oh biang kata sa wan tu la sa em step ban lehkai lang ïing tu ong biang. Te hadien nangtu nga lehkai ka game Free Fire naduh 2017. Ha, nga la lehkai ka game Free Fire naduh 2017. Te hadien nangtu nga la lehkai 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 ar bnai trai nga lehkai game Free Fire. Namar u ong tu paralok nga shaphang kine kiba break up e lei te ba long alun te long best bha ban lehkai Free Fire te u batai nga mynta. Te hadien nangtu nga ïeh noh ka Free Fire, nga ïeh noh u 2017 nga ïeh noh hi, nga lehkai tang ar bnai nga ïeh noh hi. Te nga sdang biang pat haduh 2019 hadien tu ba lockdown. Ha tu por ba lockdown pat nga ïohi ni la bun haba lehkai game Free Fire tu por nga ruh nga sdang noh kein. Te ynda nga la poi hangtu 2019 kiba la bun ba ki players Khasi ruh kiba la lehkai game Free Fire. Te nga ruh nga la sdang download biang noh ïa ka Free Fire. Te ha u 2019 ruh ngam pat tip ei ei rap kein shaphang ka Free Fire, shu lehkai mynlen bym tu pat tip ra shaphang kata kaei kaei ruh. Hynrei kato ka account kaba rim pat kaba nyngkong tam duh ba nga lehkai Free Fire. Kato ngam tip password shuh. Kynmaw shuh ra password dei kumno kumno ruh. Ïoh ïoh ruh ym tip shuh ra. Chah noh kato ka account kato. ka Facebook account kaba nga lehkai barim. Te hadien to nga lehkai ha u 2019, nga snam biang ha u 2019. Ha u 2019 ruh tip nga lehkai tang katno, tip utu tang shipor arpor hi, te nga ïeh biang. Ïeh biang kein ban lehkai, te nga sdang lehkai biang pat ha u 2020, te ka mut ha tu por te la lehkai bha. Te ha u 2020 pat, 2020, nga la sdang pat ïa kata ka top up ei ei kein, nga sdang ban tip pat ïa kata ka top up ei ei. Hynrei nyngkong te ngam pat tip ruh tu por, nga sdang por ba dang lehkai ïa tu por ba mynshuwa ruh pat tip ei ei ruh, ïa por ba lehkai ïa tu second ruh, 2019 ruh pat tip ei ei ruh. Haduh 2020 nga la sdang pat ban tip shaphang ka Free Fire top up ei ei tu, shaphang ka Elite Pass ei ei tu. Te ïathuh mo phi la ïa sdang naduh 2000 katno me ïa lehkai ka Free Fire. Te ngan ïathuh beit naduh ba nga sdang nyngkong nyngkong duh te nga lehkai nyngkong nyngkong duh te dei ha u 2017, nga lehkai ar bnai ha u 2017. Phi la sdang lehkai naduh kano ka por, ïathuh lang mo naduh season aïu phi la sdang ban lehkai. Tharai tu 2017 por ba nga lehkai nyngkong nyngkong duh nga te tharai ka dei season 1 hi, te ba upgrade Elite Pass kein tu ka por pat tip ei ei ruh shaphang ka Free Fire. Ka riam ei ei lem pat tip ei ei ruh shaphang ka Free Fire tu ka por. Te ba ki skin ei ei ki riam ei ei la bun phi ba ïoh tu ka por, namar tu ka por dang sdang te mo, dang ïoh free bha ki ei ruh, diamond ruh tu ka por dang ïoh free. Te ni hooid tu ka por dang ïoh free bha diamond ruh ngan ïathuh ïa phi. Ni ïoh free bha diamond. Pink diamond, khamtam tu pink diamond, nga kynmaw bha tu pink diamond ïoh free bha tu ka por. Te ha kane ka episode kaba mynta tang katne hi, ngin sa continue biang pat ha ka episode 3 bad 4. Kane namar la poi sha ka 5 te mo, sa peit pat ka episode 3 bad episode 4 ka long emotional story. Te tang katne hi, khublei shibun ba phi la peit haduh kane, ba please ïa support 3X Gamer.